Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. UMDC bamenta jangka Nongkrem constituency uba HSLA uba batru kum chief executive member jangka ke HADC haka jingkran berkinang patai kubur haka kat khandai tarik mutab nai rempang araja kat khandai halor ke jinglet ilap election uba Preston Tensong haka por election house nem balala ubala kular sekipai ba balada ke NPP kawan haka bor sensar kan pentri kamno ya ke village administration bill Hendai nak yang uba HSLA ula bo jingkeli ba hangno an pentri kam ya ke nikaan Wah ban pau ni ba ban biar sosialit namar ba ki nong yalam jongi ki keren kumar ha kami debat ki isu jong ada council ngai ki jingkren jong deputy chief minister ba Preston keren ba lare wan maki ha kabor kin pentri kam ni ka BAB kani ka pen pau ba kim dan jikit kli isu keren kin pentri he ka BAB village administration bill nak penteri apa meliam sip nama meliam kalau dan codified act mereka kimlah penteri apa nong strain kalau dan la kajong codified act bapun ki hima kalau dan codified act wat ka hima khairim la da pass da bill mentah the council ya ka khairim same ship act 2018 te hai bin pendung ya kini ka BAB tangha kitu ki snong kindia teli ki berit ya ki hima ki bampat codify ya ki akti tika kani ke jingkren jong ba person kolong claim nongrim bat claim dan ke jikit kli ti kani kanum lei syaki MDC ki tip ya ka jing bam la jong ka BAB ban trikam ni upai ba ri ban suthu namar ba ya ki hima jogi dei ban pentri de kitu ki codified act namar ki dei ki traditional culture ki dastur kriti jogi ban adu ndai BAB ke ni ke susna mentau beri de ni di hapo ka kut kam don bor iri MP ni menyen bat kan honra ya ka clash apa den ka village development council bat ka dor basno kata kan sami bai ya ka BAB hi ke ba ban ong ban pelong isu ya ka kamon pin iba hangni yu iba kinong yalam ni kim don ke jikit clear haju ba bindu la nong bila ong ba lawan ma UDP ha ka bor kinum bu isu ya ki acting sim kata kalau kabam dan jingmut kata ki jingkren borok ki sim jogi ki don la ki jong ki jingrana la ki jong ki jing bamla jong ki ban trekam ki don la ki jong ki jingla tinri aba ukun hajar usyam sitom uyas usyam ya ki jing e ba kini ki sim ki mya ki thap bakla kemun habdan ka ak kabu yang ni ki an kabu yang ni duduk 1959 pada haju ko por kini ki du faida ki bu maka des council ka haban simti ya ki jing syar haldi support ban tokit kita di kalau long ke jingkren ka babakala sibu ni haka bedai part ba kajingwan ra ya kajing penkala ya ka an Khasi Social and Custom Lineage Act 1997 uba HSLA ulaong baladong kam kerke ban pentri kam no ya kenikaan namar kajingwan hertma ki wai pat kijai benreu ya kijai benreu nyotrep kalong kabajor ba haka rukam kabajarjar bat kata kedai da kajingwan songkha ki wai pat kijai benreu ya ki kenthai khasi haka wi dei bat ka jingkren ya ka ni ka lineage Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 ka bangi wan ra ka amendment ka first amendment ka 2018 wa bendu ong di ban wanra yang ya ka ban tip yang baru sekali pat gila lai kan lang so dong jong kani kasi ban pen sutu ya kini pai ba dokumen ni kini ki halo tu kini nga keren shahi ba ya ka bai dei bat kini ka bentahi kamut ka di ban ke jing pher ya kini ka kam ki kamut ka kan wan ba ka jing sutu ha ba mangi ki ba dei ki khon khasi pakangi keren ni kani ni sutu nama ko mo kalong menta kani ke jingtmu ban shongkha ya ki bri jongi kala long da ka thama kani ka silent invasion ka da wan ka da ka agenda jongi ban le ya kata da nim khang ya kani da ka an kamut ka jai ban ri jongi kala le ka Goro Hills ka thi ka benta ba shi thi jong ka South West Goro Hills nong no kala le ha ka khiti jongi muslim mentah ni kala asdang ila ni ngim ni shuban ong yo ngi kala kum Tripura yang iyo kum ketura ki garu mentakim na shuban bat ya ka Goro Hills ka thi ka benta shi the san to the constituency kala de ki joki muslim
istang mo siom no ba kadang don kani ke reservation of seat ti kata kalong tang ke jinga da ka bani jurong na na po kamu kala lai phim la shu ke ngi man ta hang ni ngi don kam ti hitu ba pendu yang scam halo kani ke nongrim ba ya ka khasi social custom of lineage act kin hab ban prakhat biang da khumai kamu upai ba udi ban sung thu kini ki briu ki bam kwa ban ya da ya ka jai ban ri juni ide ban ya da ya ka jai ban ri ka khasi custom social custom of lineage act 1997 ka ba khang ban sim jai no pa bat ka ba khang ikitu ki bele sim ya ka personal law ju ki wi pa bi nyam kham tam kun gania muslim kim la ban sim ka moment bi sim ki bi yang ya ka kila cease to be a khasi komon de ban tu klan ye ki tu ki ai kini ki ji da ki ban di ri ti ka ta ka wi ka kren ikini ki rang ba ki kren film ka jing kit kli Hakani ke jikran bat kinong pathai kubor uba HSLA ula ban biang ru halor ke jing dawa ban pentre kam no kloi ya ka inline permit bat halor kane ulai ro ru yu menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma ubala kubor ba ka ILP kolong ka badan kam ni ya kani ka illegal immigration kam dalong ka issue na ka banta jungi ka issue na ka banta jungi ka di ka migration ka di ka interstate influx nang kata ka daw ka badan kam na ka banta ka jungi ka di ka ILP ka ba ong be to prevent settlement by other Indian national kam ong by illegal immigration ka ong by other Indian national da ka jingwan rung jo kiwe namar ni le ki chen kum jai bandri khasi tang khat san lak hakamat jong ki ar billion la si la banong ar ko hajar lak kata ka de ka jingma nata da ni don kam ya ka ILP ka boong to prevent settlement ya kani wong minister hapo parliament hadja sabha ha ka jubab ya ka jingli jong wei MP baliba hab dan kam permission sikini ki jaka ka badan ka ILP wong the main aim of ILP is to prevent settlement by other national Indian in the state where ILP system is prevalent in order to protect tribal population kadi ban clear ya kata kamdei kumbalong kanika MRSSE kanika baong to facilitate entry of other Indian national kintuk bat ki foreign national ti hangnika don kanika jingi phe natakadaw ni sutana kindia nakaliang chief minister ula one shakalin nongrim badai wong ba kanika entry exit point kadai ka infrastructure bat ka ILP kadai ka mechanism yakani yang haban ajigero yo chief minister ula kren yang badai bat kan dei tang ba kren shaban wan kanika MDC election bat tang sudah kini klen re kumba kila kular bakin wanra yakani hakaka session ka banwan kemudian ka ILP hindi ban kuduna ya ka ILP ni sutunat ba chief minister ula sutu ba ka Meghalaya Resident Security and Safety Act 2016 ka bala pas na po ka jingalam jong Dr. Mungkul kalong ka baklem beniat kini ki oman ai beniat kampat dan hitang ibi beniat ru hang tu kalong ka baklem beniat na tada don kam ya ka ILP ban pendung hanteng ti hakabi di begini ka benta ngaku aruban kedo kindiat ya ka jing bakala jong ka soka sajitiet biang ka do saisin ya kani ka jing bakala jong ka soka uba HSLA hakani ka sngi ula paru bawatla un om yakonsho ya ka election MDC mentausnem handai nakalyang jo un om kran politics ne banyasha yano yono kurtong na nongkrem constituency handai ka syong hakipai ba yano bakin pha nong mikmat hakani ka ganti sya ke HADC presiden jong ka ni ka sunjuk kiran bakut menum keren politik sebenarnya situ ni Indonesia sini ya kijing bakala juki ngak kedobe jong nuru dari minum don sebenarnya kerpang ya koi ke parti berpersai koi pat ti hakawi di election hanong kremru kemudian be kijing lai doi jong ki pai ba nanti banjir ya mungkin pha siapa kan ni ka diskam Hakani ka sngi nakalyang uba HSLA ula ai khublai ru ya baro arpa prangot ki MDC ki balai dan benta ban menjor ya ki bel bapher jong ka HADC ki bala menjor nadu usnam arjakat pra terter nakalyang jo ula ai ka jingkit bok ya ki baro bakin yo biang ka jingjab hakani ka election MDC ka ba menta usnam arjar kat khandai ada ai ka jingkit ku kodok ki jingkit bok riang hi ba bun ki hi ba dang dei banon phai biang ku hi MDC ti Moi kita nak tugas ni lesi kim dapat kata andre kiba bun ki kita ka
kejingla man beteng ya biang kum ki MDC kini ban sawan man kejing wan biang jongki kin selak bud di ni gini bil but kumba ila ya kren ngadu ko por hi bakir kita ke menjur bil baro ke bangile pas ini kit ba hi ba kin ya poi ba unjet biang hi kin poi biang saka jing job bat kin pendep itu ya kami di bat kini ka syudan ke jing tengku kediat bat ke parti hijau ke parti hi MDC ki badan na ka UDP NPP PDF SPDP te ka ju ke parti pat ke ba don pat bat hi MLA hang te po ka NDA pat ni ba ka don ke jing pher te ka ki jing kren janga boros ku to kren tumut ka thau ya ka parti ke ba ya dei bat hi MLA mo ki minister po ke MD government pendai ya ki MDC te ai ba kani ka upai ba la ban pin pher ya ki MDC jo ki parti ba pher NPP UDP PDF SPDP ki badan Health Council ki badan ke jingkir kle ki basung thu ya ka autonomy jo ka District Council but ya ki ai ki ba nga ther ha ki diski ya ka jing bom su thu jong ki MLA ki badai na ka ju par hi ka parti kata kan lumde bania snot lang pai ba la ban pin pher ti kermen baki gon ki gin man biak nang bakin ya chman